Ipediang subhai fi shikene ke channel jong ka Potternet ya ka bang yo ban ai ka gospel man la ka sngi shapi bingai ngu ngila nang penmi shushu ya ki jingkren na ka sngi shaka sngi idon ke jing angnot ban le shibon ke sagi film ki short films ya ka bang idang don ban le bang ngai ki jingrwa ke jingro ya ka ba ublei la bu ka donot jongi ka bang inang la ban yalap ban poi shapi ban long jingker khu na ka menta jong fi bingai ngu ublei bagane ka sngi ru ngiyo ban ai ne ka ktien ka jong blei leng bagan ke channel jong ka Potternet but nga aingo yu Blei ba fila snap na ka por sha ka por ba na ka sngi dan na preng ju fi ang im ju mes pastor ya ka ktien ka jong Blei ka ba pipen sngo nga sngo nam ta jong pi nga sngo buram nam ta jong fi nga sngo i chi sha ya pi na mar ba pi i ya ka ktien ka jong Blei ba nga aingo yu Blei nam ta jong pi ba fi snap ya ka ktien ba nga aingo ba ka ktien ka long jingker khu fi ka pen kla ya fi ka pen thmai ya fi nga ngai dan na preng jong fi ki ba sngo si fila ngap bika ktien ba fila long ki breu ki ba kemen menta men sha fi dang don ha ka jingdum jong ka jingim reu try menta ula pen kelai ka ta ka jing shai ba don pedeng jong fi don ha pedeng jingdu jingkermen menta fila don ya ka jingkemen ya ka jingkermen jong ka jingim ba men sha fi dang long ki breu ki ba shep tieng u try menta ula pen long fi ki ba shilor ban ngai ngu si sha yu Blei ka jingku slai ka jong fi si sha ki la kala sha ka jing shat sha ka jingkemen u try nang kar khu ya fi ngap ya ka ktien ka jong Blei bahkan ni ka sngi kwa ban kren na ka ktien ka jong Blei na ka Jenesis kan long basaw ka khot ka ba khandai ka ni ka ktien ka ongkum ni tiu try lo ong hau kan shaei u abel upara jong me u Blei u la kylli hau kan shaei upara jong me ka ni ka long ka jingkli ka ba Blei u kylli u kan balai ba Blei u kylli u kan ka daw ka long ni tip ya ka ka bala ja khamsha khmat namar ba Blei ula pediang ya ke jingknya ke jong abel baru arngut si para ki wan ra ini ke jingknya khmat jong Blei baru Blei ula syam sngo bhai ke jingknya ke jong abel baru kan ula sngo si ula no liao kata ka donut bat haba ula sngo si kum ta ula pun ya kata ka jingbitar ha ka donut ke jong o bat haba kane ka jingbitar kala kha ya ka pop bat haba kane ka pop kala kha kala san bat ka bakhadu ka long ka jingyap tading ta ka poi shedu uput baukan upenyap ilau jong upara jong u abel barhaba ula penyap kumta ke babel ke tho ingi bau Blei ulawan haukan bar ula kliu kan shaei upara jong me bar kai ke ba ukan uju ba buang kum ne ukan uti ula ya tho ngam tip ngalong menga unong sumar ya upara jong amo wang ngalong menga amo unong sumario para jonga hato nga dei manga unong sumario tau para u Blei kylli shaei u para jong me ma u pen pau ba ngam don jingket kli u tip hi la de u sungu thu hi la de kan ya kata shaei udan manga sngo ba ka ni ka dei ka jingkli ka ba u Blei u kylli ya pi ha ka ne ka sngi shaei u para jong fi ha ka por bangi pelong i jing duai ha jeseng jongi dan si bon ki bawan ban pha duai hangi bat ngi duai we de jing duai long duai nam tau para jonga duai nam ta ka para ka jonga bat ngi habangi klise eu para ki ong ngimtip tang man shu duai nam ta jong ki ngimtip ngim yak ndo shu kila phat na yeng kila ja kila sakma ngimtip tambangi wan man phat duai khmat jong fi hato fi dan em ko ta ka donot tang man shu phat duai ru te bun sin habanga ngayo snow ngayo snow ya kajing duai ka badai bitang syapang yala di banga ngalong kumta baga babel ka ongkum ni bapin it you try bo Blei jong me daga donut daga mensim daga jingmut daga bor baro ba men it ru yo paramar jan jong me kumba me it yala di kata ka dei ka hukum ka bau jisu hukum ye ki bangat wa hakni ki artli ki hukum las din ki hukum baro but tang artli las din he kata ki hukum baro mga ka abnong fi hakni ki ar ka jing it yo Blei ba ka jing it ki breu baru Blei kali ya pi ka ne ka sngi shaei upara jong me utau para marjan jong me lani utau para jong me shaei udan hatu pi duain em nam ta ki para jong fi ne pi ong kaya dap sto kaya sakma kaya di drugs kaya le auria kaya perthai ngala thait ngala ngia la biang upara jong fi udan haka jing yap ka jingyap ka bakin jamin sim hato film dan jing sngo khiamo
Hatu phim dan jing sunguk hiamo ini upara jong fi. Nani itu marjan jong fi. Hatu phim dan jing sunguk hiamo. Kau apa nangi fi? Sunguk hiam ta joki maru Blei ukeli fi. Nganget kini ke jing keli kan sawan haga sengi jong ke jing bishar. Shaei upara jong me. Shaei upara jong me. Melayo jing em yeladi henry ukeli utrai shaei upara jong me. Wanam ong ko ba ong kan. Ngadi unong sumar mo jong tau pura jong a. Am I my brother's keeper? Ngadi mga unong peh nung sumar. Yo tau para usung tu himo. Utrai ukeli fi kata ka sengi. Tau para jong fi uyap habagan jaman sim. Uyap Blei unpan jeng khen na pi. Ngakan mau kan ikapor. Nado bupang Lazarus kini kilawan pak khot yo Jisu. Kilalik pak khot Jisu sungo bahawan bo Lazarus upara jeng upang jor. Bagi don ka jing it yo ne upara. Bara baki kila khot fitep na utra uklamman na kapor ka jongki. Rewan hadin bo Lazarus ulayap. Bagata ka jiap kam dei ka besisngi arsngi ka dei ka bala sausngi. Baru lek cikalum jing tep. Buat kila peni kata ka jingta bau Jisu ang keli tau mau kang yang try upara jongi ulas mautung kata. Hatu upara jong fi ulas mautung. Hatu upara jong pi ulayap. Hatu film dan jingkermen syo. Ya kwa benong fi la da fi khot yo Jisu. La dau ni upara jong fi ulayap. Utrai udan ya gabor ban pen mi pat i una ka bayap. Tadai hing tau try keli fi kan ka sengi shaei upara jong me. Eat you try da ka donut men sim chingmut da ka bor barok but eat you para marjan ko ma pi eat jala di la pi eat chai ki para marjan eat yaki dwai nam ta jongki pa makiru kin yo ya ka jing penem la ki hang don ha ka jing dum la ki dang don ha ka jing yap ka jing sha te sha khom ha ki bor jong baman dwai na ka ta jongki ka ba nang fi khat yo Jisu khat yo sha ka ta ka jing tap jongki utrai unle ki kamba ka ba nang fi haba pi khot yu try sya kata ka jingtep utrai udan ka bor ban penmi pat yu tau bayap wanum do jingkermen lada fi i bo para jong fi ulale kput ya gayeng ngasngo hang ni ka por dan na pedeng jong fi kum ka henmen fi la isnai kemi khpa namar bo new para jong fi ulale kput palat ula to gitar gitar ni yeng na sem namar bo di drugs ulale kput ule ben ukren ki tin ka klem akor ban ma pi kum men fi la thait fi la ngia Fion ka bahai ubo yap na. Reu Blei kali fi ka ni ka sngi. Shaei upara jong fi. Shaei upara jong fi. Lese uni upara ulang thik kum tu kun sarong aurea ubala bla shimlut ya kata ka spa ka pho ubala to ubala lutil ne ubala pan lut ubala klon lut ya lade. Pisngo ba pimyo e sho ilade. Pisngo ba ki kimi ki pa namar bala eat plat uni upara la ai lut au ba pio tangi ka ba khendiat man ta film dan jing hon na ka man sim ka jong fi. But pisngo ba pilong teli. What haba pilat don you Blei. Ha ya ba kenja do. Pio kendiat. Blei kemen ni kani ba pio te you try. Haba pila yo you try ha tu finsion you to para jong pi. Uba yo lut ya ka pertain re ba klam yo you try. Utrai kali pi kani ka sngi shaei para jong me. La ne nga kwa ba dong shaei ka para jong pa. Ha tu phadwai nam ta jong ka. Ha tu pha eat nam ta jong ka. Hato hadon kata ka jing sokya na kamta ni ka para jong fa ni pa bishni ne padom ne peisi ne po ga dep sheto ka yo lut bara khot na kwa ba no fi la ka yo makana baro e ka pertel ra kam yo trai kam dan jimintai kata ka jing yo jong ka re de ma pi kum ka hemmen kan phim de ban sngo hun tamba kala yo e ka pertai hinrei to duai na kwa ba no fi khot yo Jisu sya kata ka jing tap jong ka ya ka ba pnyo ban kerpat ya utrai bat nganget utrai un pen em ya ka ni ka para ka jong fi hakur kom khasi jong i le bun sin ka khadu ka sio kata ka lion share pi kum himmen ya la yo to la biang ngim yo kam tam ki shinrang ngi yo ayo myo yo tang ne para khadu a ba kan kit makash to ngim dan jigit kli la pi ong ta phindom ji per em phim dan ji per em ba lu ne kan utrai un kali fi baga snow keliru pi ka ni ka sngi shaei upara jong me shaei ka ni ka para jong pa baga ni ka longa jingkeli ka ba utrai skeli pi ro ka sngi jing bishar shaei upara jong pi banga kwa bnong fi ka ni ka sngi ka ba mata ya ma khmat jong trai khot yo Jisu sha ka jing tap jong ni upara jong pi khot sha ka ni ka jing tap jong ka para ka jong fi ba ha pi invite yo Jesus Christ na kwa bnong fi ngadon ni ka jingat ngadon ni ka jingkermen
bau try un khot aga kerteng yau neu para jong fi un khot aga kerteng ya kane ka para ga jong fi lalu angam haga drug saka kiat haga auria haga tanglang ni la angam haga taka eke baga ni ka kenja do ka kenja perthai ni ka para ga jong fi ru kala yat sakama kala yat nuti kala yat auria nga kwa banang fi khot yau try utrai udan ka bor ban pen im ya kane ka para ga jong fi ban pen im yau neu para jong fi shaei para jong fi kani ka long ka jingkali ka jong try ya phia kane ka sngi khot yu try ngin det wai kani ka por ta weng no ka man sim jing bitar weng no ka man sim jing dom hoi la le khput ya phi wat ai ba ka ta ka man sim jong ka khput kan dan ha phi ai ba u man sim jong u blei u man sim jong ka jing it maru blei ulang ka jing it u blei sim la ngya ya phi la da u blei u de ban ngya lo de ban ngya nang kong sha ya phi Reu bleu klem ngya ya phi ta ka da phi phim de ban ngya yeu niu para jong phi phim de ban ngya e ka para ka jong phi u bleu kli ka ka sngi shaei para jong me ngin det wai ha ka por ka ba manta try ngas ngo ka por kong rat gdan shibon ki kan try ha ba ki i yeu para na ne ha ba yeu i ya ka para ba ki don ha ka jing yap ba ki don ko kan rat haga khti ka jong bamman haga khti ka jong saitan ki e la ka e bet ki le kum bam tip ya ki sngo bakim dan jingit kle renga sngo na do man ta ka sngi tra men ai yini ki khon ki jam yini ki hunmen ablai ya ka ta ka men sim jong ka jingit kle ya ka men sim jong ka jing e ya ka men sim jong ka jing sngo lem the heart of compassion ban sngo sun ai na ka man ta kini ki para jong ki ablai mdei ban shon mdei ban isi mdei ban Bishni hinray try ban penem yaki a try ngadwai bunu man sim ko kanat un wan man sim a khoi wan man sim ka jinge wan hagini ki hinmen try bikin yo khot ya me ko try sha ka ta jing tep jongki ya ka ba men yo ban khot iki da ka kerteng bat ya ka bikin yo mi pat na ka ta jing tep ka ba kan jaman sim try ko mamla pen mi pat yo Lazarus men mi pen mi pat yiki ki Lazarus ki ba bon na ka ta jing tep ka ba kan jaman sim ka jongki Bangangit ko try raw paraw siya te aga drug siya te aga kiat siya te aga ta to ka thi try nga danget aga ni ka sngi habaki khat karpat ya me ko try men pen em yaki ngadwai nga karku I we ka ni ka sngi be fin long ki hinmen ki ba kit kli bat ki ba kli lagi jong ki para ki jong fi maru bleu ka li ya fi haga ni ka sngi siya ayu para jong fi barun sa clear o ka sngi ka jing bishar siya ayu para jong fi ba try ngadwai ka ba ka por ka dang dan Anget abag ini ki hinmen ko try ki khot ya ka kerteng ke jong me ki khot ki invite ya me atrai banganget ko kanat me don ka bor ban pen em ya way bahro naram dan da ka way pat ka kerteng ka ba hangno ni ka jongno ka bala ban pen em ka dai tang ka kerteng ka jong me try ngadwai nga kerku ya kini ki khon ki jamai way ada do man ta ka ski da bo da ka lis kena kan mau ka kerteng bagi da dwai ngam ta ki para jong ki ha kerteng u jisu ngadwai nga aingo amen but amen Tran kerkhui fi, un ai bor fi. Pinang long kita ki hinmen ki ba kit klik ki ba klik. Ki badan ya ka jing it nam ta ki para ki jong fi. Ki badan ha ka jing yap pin khot yu jisu kin yo em. Ngangai tran kerkhu fi la on phone. Hai ni ki number ka fi ya ka screen ki jong fi. Fi la ban one shini ka office ka jong ru fi dan kam ya no ka jing duai. Fi pang fi tom sha te sha khom fi la ban phone. Ngi ban duai nam ta jong fi. Ban ngangai bu try un kerkhui fi. Ku blai shibon ngin sai sempat. Amen.